ki paralok parajol ki parabangit ki bepet yang program ke jongi ling baka hope channel ngi ay ngu shisha U Blei bula ay ngi kalat sa shi sen pat bengin ya Salm ke ktin ke jong u pat pi baro te shwa begin sedang ngi kwa ban pendam yang laki kle pan ka jing shaphang ba jing start na U Blei na drong tong in dwai kok pa jungi bhabning ngi ay ngu imi sa shi sen bingla ay mamela ay ngi kani kalat bingila ban play ktin ke jong me bingla ban snow to ek ke bangin pulih kani klip mat to yarap atrai do sem jong me ban penshai ke jing jingpyrkhat jungi bingila ban snow to kani LYNNONG shaphang ki Salm but loren kat but nga hani klip mat kat bangan ya Salm ktin ke jong me to ay ba me men yai long kat hadu ban dep kani recording try ngawi gini jing duai baro pana keteng Jisu amen Byntan la poi se ka LYNNONG ke bakhandai ke baong kumni ha ki Salm ke binta ke baar tingin pai se ka dekot spelendet ke ong ai bagi kinja briew kin yaro yame a U Blei ai bagi kinja briew baro kin yaro yame to ai bagi kinja briew kin ya sngoba bakin yarwai namar pakamen na ba men bishar yaki kinja briew da ka hok bat men shar yaki jat briew na ka kendo lashim ya ni ga khot na ki kitab Genesis ka LYNNONG ka balai ka khot ka bakhatsan hang ni pin yo i ba U Blei Ukraine shaphang ka jing yaro ya utrai but ka jing ya sngow bhaleng but utrai but ki briew ki bahok ki ba ailat U Blei benshong but ki bon sen ki dap ta ka jing sngongu but ka jing yaro habangi perkhat ya ki jing ja bakhat do bon sen ngi pai but ngi pet but ngi pelat jing mut hakimrat but ki bor jong ka jing pen pau te kini ki jing ja baro ki kedau ya ki sngi bakhat do but ka Baibl ru ka batai shaphang kumno bangi de ban pet ban husiar ya ka jing em ki jongi ka jing ya lupa la long kumno ka yadei ru bat ki mat pakongsan ki bayadei bat ka pop bat ka jing jenjar ka jing bishar pinyo i ki thma ki nem sneu but la job thiau ka jing sneu ya ka babha ka jing long jong ka hok bat ka jing bam hok ka jing sha penchitam ben bat ki we te pina pule ki kot jong ki Salm hang ni ru ki ne ki mat ha jing jylliew bakrau ki jing wat bniah jong baro ka jing sngow briew ki belami bat ki kedau ter kat bangi puli ka jing sneu baka jing kersum ki briew ha ka pop but pinyo i ba hakini si khadu keleng ka perthai ki yale thma persha iwe hato ha ka jing shai em ka jing le persha ya ki bor jong ka jing dum te U Blei hato usngau bha ha ba yo i gini ki em u yo i ban penbet ya ka jing sneu da ka ba penbet bat bakloi mardor klem artin ngi baro ngi kili ki jing kili balai U Blei umla ban penbet ya ka ba sneu kan ma ba kitab jing pen pau ka ong ba ansa jia kini ki te bon sen ngi wat bat ngi kerpat ban ngi kaang sha U Blei kita ki jing kerpat jungi balai mo ba memla ban weng no ikni ki jing sneu hynrei ka kten jo U Blei lai to lupa bangin hab yat ling ba kini ki baro ba pinda pet ki kitab Salm pinyo i hang turu ba ka kedau ki kedau shaphang ki ka banja hakni si khatu tingin ya chika si ka baning kong ka ong ka jing yarap ka badon mynta ha ka por ka jing
kin mau ngi im hakani ka perthei ka basniu ba ngi hab ya ling ba ki jingieit ki jingshitom ki deng pen kyang ki bawan ban ka ngi haklin tiat ki jongi bat ka sam saupun riu ka pau ba ka kta ya ka wei ka phang bangi shem ru hak kitab Hebrew kata ka long ka jong ke ka bakamba hang ne u jisu u kamba banyo rang ba ling do aka perthei ka jingknya jong u ka kamba ya ka jingknya mrat baro balei na mal uwan hakani ka perthei ban seu spa da kasnam ko jong u ki pop ki jongi hoon pinyo i hang ne ba open ya per ya ka perthei ka badon ha jingile persha ba ka perthei ka bansa un sa pen khoj no bat ki jingkular jong U Blei na banta jongi hoot kini ka sam ka dap daga jingkermen bat ka jingkular what happening ka jingjot ka jingjingto tenjo bat jinjar bat ki thma ki bangia kendo ha ka bakut U Blei wong kumno hau sam saupun riu shpo tu ngap batu tip ngalong U Blei bat ban shong thaj haka jingshongkurim haka wei ka si kini barok kin sakut no bat U Blei hi on sa pen kraw haka ne ka perthei ti piu i hang ne ka jingkular U Blei ula ai hangi ngi hab ya ling ba ki jingieit ngi hab donbor ya ki jingpenchoy jong sitan bat ha kitab sam saupun riu ar koong namar kata ngin shepting wat la ya ka kendo an pen kenria bat la ki lom an rong no shapdeng ka duriaw ngi de wen shania ha U Blei baru Blei wang ni ki bayai ap khmi bat ki bakwa dik dik ya kata ka jingpynim bat ya kata ka jingwan jong ka sta ka sngi ba U Blei un pen i hangi bat haba ki bneng da ka batang ya ki ansa san no bat ki jor tin rai da ka batang rehem kin no Hashem ya gani na kitab U Petros ka baar LYNNONG ka balai ka dekot bakhat ar te balai ken ngi de ban ngin shepting what happening ka jingsniu hoon ngi im ringkat bat ka jingsniu baro ki don ringkat bat ngi hakani kapor hynrei kin on amne junom namar balai ke ka U Blei ula ya to lupa kan sawan urlong ke ka kamram ka jongi ngi don kam tang ban bat skem bat pen sa bat pen ne ha ka jingieit bat skem ya ka jingpen pau U Blei ka bangi don kam tam u jisu belayap halor ka ding pna tiga taken what happening ka jing sniu ka jingkermen ka wan ba U Blei udon dekat bat ni ka sngi ka baar ka ong ka jingkermen happening ka jingki win pinapit bha ka sam saupun riu ka pen kan mau yangi ba ka perthei kan shak ta jur ha ka jingwan pat U Kris hynrei tang ki mau bat ki duriaw kin shak ta baro ki badon ha ka ni ka perthei an sa sarlut iki bat an sa penduk no bat ka jing sniu ka jing jinjar baro ki ba ki briew ki yatling ba an don shu namar balai U Blei ulakular pa undon ringkat bat ni tiga jingieit tu lupa jong ka Baibl lapen i yangi ke ka banjia hakani ka perthei kan mau ka jing pos new jong Daniel ha kitab panyo kum ka nuksa ka pen i yangi ya ka jing at pelung ka duriaw ha ka baki judgment riu jong ka perthei ki mi tiki nong ya lam perthei ki banot
kibangi not banshania la janman kapor kipen shisha ba kilong kiba pop ba kiba kwan la di kumbangi barok lang. Bonsen yikinong sensyar kapteng yong une tu ban bha shisha. Hynrei pinda pet bha pinda bishar bha kat kum ka hukum ko jong blei bat katen ko jong blei. Kilong kiba kwan mentoy bat kiba arsap. Te ujisu hikai baka perthei kan nang yaj sa ka jing pamsuk kat bangi nang jan sa kipor ka jing wan pat ukris. Ke ka kamram ka jangi ka jingieit jangi kan dei banlong ka baskem hau dry jisu ba klem da ken ya ka jinglong jang ka perthei jangi nambar bangi tip U Blei shim lado ya ka jing sensyar bat kum ka jing kular buong un sa wan pat banlong rengkat bat ngi kan mau pinapuli ya kitab Salm saupun briew dekot hynrei banyo hang tu koong ba U Blei U Jacob U long ka jakari yengi te balai kingin septing balai ngin sngau marwei abangi tip lingba ka jing at phulung jong ani ka perthei haki pop U Blei ula kular ba unlong rengkat bat ngi te hatu ka por ka jalan pinda pet bha ya ka jing kiwen jong ka perthei barok ka wei ka jing ele thma iwei ya iwei kumba pipet ka teo ka baladep ya kitu kinong le baman ha Kashmir ka jing isang sot ya kitu ki briew ki bishar penhiap ka to ka kadau ba kane ka jing jersi ka pop ka kadau ba ujisu unsawan kloy pitip ha kapor biyap kitu ki briew ha po Kashmir ki bishar penhiap dan ki paralok janga ki ong hatu kitu ki briew kin im na em lalau unwan ujisu paralok para jor para bangen ngimla ban bishar tang U Blei U betip na mau tau ya kiru baru Blei hi unsa bishar ban ngin satip ha ta kasi lalakin im lani kin yap junom ngin pai pat chagasngi kabalai ko ong hapo kisla kejat jong u kisla kejat jong u kisla kejat jong ujisu kapor kebajlan kalawe kalong kebapranai naduk kata kapor kejat benriu kala IT ya kabor sensyar halor kaperthei sya U Lucifer kan mau anda U Lucifer la sya lenshop sya ni kaperthei ulapin pau ya kabor la jong ha kaperthei ba udei unong sensyar sngo sarong U Blei U keli ya nang no miwan pinyo i gani jing tu khana ha kakot ka kitab jong Job kan mau ba Job U hap yat ling ba kitu jingieit but Job udei wei na ki riu briew besngur briew Blei U ba penut por ya ka jing im jong U baru Blei baru sutan U yo i kata baru wan ban pan jing bit na U Blei pan tenjo ya Job hani nakabalet shani bacha ka wei ka kendau bat nakabayat sharum shaneng jongka ula jubab ang ayat sharum shaneng ngawan kan pan jingbit na me te jylliew Job U Blei wang ke ndai walum kta e jing im ke jong U setan ulale life hujat kat la kat yai ben wanra hado ko temir jong jingyap yu Job hynrei U Job U IT sya U Blei bat bonsen U syero yu Blei wang U Blei U baai U Blei U bashim Sutan ulapin benai ke jinglong trai. Lapin pyndonkam ya kejat hakipor hendai. Bat lapin i ke jinglong trai. Dipila ben i hang ni bau sutan usung sarong. Usngau bau la ben lelut. Hynrei ki briew ki bahok ki bayat akalinti ke hok ke jong Blei.
kidei ban sngau tu bakini gidi ke jing buito sianti jong usitan. Kabakren shaphang ke kabau kris unle ha kabakut jong kashi hajar snem kat kum mem white lato. Bau kris un hiar halor ulom olip nauba hadin ke jing mi pat jong u lakiu shibneng. But hang ta keng un sawan ban pen kuit ya baro ke jing bamban jong ni perthei. But teha kata kesengi ki kejat jong u ken yang halor ulom olip uba persya ke Jerusalem shaphang mi. But ulom olip unkat na pedeng jong u shaphang mi shaphang sabi te kan long katem bakrau. But hang ta U Blei U un wanra ya ke Jerusalem ke batemai ke pernai ke bataba. But kan long ke jaka ke ba kuit kata kapor anda U Blei ulapen kuit ya ni ke perthei. Te hang ta ken ngin shong bat u Jisu. Ken mau hakapor ba u Jisu ulet ban let kai sheyeng jong Mary ban Martha. Ka Mary hang tu ka pen baka shong knap scam hagi slak jat jong u Jisu. Tiga wan ke jing mudur hanga shimet ba anda u Jisu unwan ngiru ngine shong hagi slak jat u Jisu ban yos ngau kita ki jing tu khana ki bas ngau tenat kumno bola seus pa yingi. But kamtam ngi baro ki bakut ki bayat ya kalinti ka hok kamon ke jong mi U Blei ngin yo ban rungken syakata nong ba ban shong bat u Jisu ban yo pedang ye jingkerku ki jong u kasngi ka basaw ko ong kawan bat kasnam hang ni pinapet bha kitab jingpynkhat saw khandai hadok ar pule ya kasam nyokusan but ru pule yu Matthias hynrei khandai hang ni ka kran shaphang ka jingma ha ka jing bishar ka penpau ya ka jing ma ka jing thala bat ka jing bishar ken mau haki si khado U Blei uang ha ka ni ka perthei kin bon ki banjia ki briew ki belahap kim imshu na ka binta ki wei ne na ka binta buram U Blei hynrei na ka binta jylliew. Bat kan mau U Blei uang bahak si khado ya kita ki bakentat ya u an pen ya ka donot jengki. Bakinam yo ngau shu kata ka jing mesim jingiet lem. Ka jingieit jengki kan long tang ya ka perthei bat ki jing sobha jeng ka perthei. Bat ka jinglong jongki kan long thik kum ka jinglong jong usutan. Te katno ki jing ki long ki besniu kumba nginget la pen kan mau yangi ban da ka jingkermen bat ban bishar ya ka lawe da ki jingja ki ba mynta. Kalong ka basuk ban do jingkermen kat bang yo ba ki paya bekersan jong ka imlang salang kinang sha penjat state haki donot ba jing jingpyrkhat jong ki bam don Blei ne ki to ki perkhat tang shaphang jylliew. Ngi mynta hakapor kabador jong ki jinglong babha. But bonsen kum ki briew ngi shap donbor hausitan. Kato kat ni jat ki jingle baman ki babon ki briew kin jin da sngaw le rain ban kren. Wat haki jakari mynta ya yo la yaro pat ba. Bat kumta ki lanang sniu. Ya ga basniu o ki briew ki yaro jaka bangin persya. Balai na mangin happen bahai ke jing ke jongi. Kenang mingila ban ha si anda u Jisu unwan sa shisin. Ngire ban pinjanai ke jing ke jongi. Bangin ya
shong banya muja, banya lek thamula, bat kapop jangani kaperthei. Hynrei bengin bread kita ki bat bengin long shisur min sim bat Chris kenang bengin yo ban shong bat u. Tingin lek kasi ka basan bat kaong, baya ka jingpynim jang pi antip. Kan mau ba ka Salm hynrei punyo ka sedang na ka jingpyrkhat U Blei ba Byntan yak la ka khmat halor jangi. Bangin itu ya ka lenti ka jong me ha kendo. Ha ka thmu jong ka jingpynim U Blei la pynkylla ya ka lat ba ki nong pop kin sha priang biang. Sha ka jingdon ringkat ka ba donbor ka jong u. Ha ka nu ka don ngi hapan map shoi ki pop ka jangi. U Blei u kwa ban pynim yangi ki jingthau ki jong u. Bat ka jingiap jong u ha ka deng pna. Ka pen ishai ba ngi dei ban pai no na ki pop ka jangi. Kenang ba ka bor ka jong u kan tenshan halor jangi. Lam dangi pan ma bi ki pop jangi ka bor jong U Blei kanum don bat ni. Ken ba u David ha ka Salm u pen kan mau yangi ba U Blei kwa ba an ito ya ka linti ka jong me ha kendo. Bat ya ka jingpynim jong me ha pedeng ki jat ben riu baro. Nama U Blei u dei ba ai ka jingpynim. Teng ni penlong ya ka jingpynim jong U Blei ha ki singi ki ba khat tu. Kum ka jaka shong ba kerpang na ka benta ki nong lek jinglek ba kinja men sim. Ni long kum kitu ki nong yat pilgrim. Be yat ben pynkylla ya la di. Sha kata kari ka ba U Blei unya lampat yangi. Hynrei ka balang basa ka jingpynkhat khat sao. Kam sngo hun tang ban yang hau seyon ringkat baru Chris. Da ka ba ngap jar ka jingdon ringkat jong u. Ha kata ka jaka ki her keleng ka perthei. Ki kentu ya ka perthei ban ya so bat ki hau lom ba khoj jong U Blei. Hynrei teng kalong ka jingsngo si ba ki briew jong Blei bon sin. Ki la rem ha ka ni ka kam. Balai na ba la keus kong ka jing sarong. But kata ka jing priang hun ya ka jing long lui jing sngur ka ba U Blei kwa. Bangi ki briew ngin don ngem kwa ay kata. Ngi kwa ay ka jing sngur ba jong ni perthei. Ngi kwa ban yat leng ba ki. Ti shwa mangan pynkut ya ka ni ka program ya ka ni ka LYNNONG. Nga kwa ban bo ya ka ni ka jingkili ya pi baro ki parlok parajor ki prabangin. Hato kum ki Kristan ngi don na ka jingtrang ban long ringkat bat u Jisu. Ka ni ka jingkili ka basuk tam. Hynrei ka jing jubab ka jong pi shimet lada pi don por song ban jubab harum jong ni program. Hato kum ki Kristan ngi don na ka jingtrang ban long ringkat bat u Jisu. Ku Blei shipun ya pi baro ki ba pet ni program batu ai ba pin yai puson ye tin ka jong Blei namar hagini ki singi khat do am don ke ke ban ai yengi ka jingsuk ka dei tang tin u Blei ha bangi puli bat kam tam bingin duai ben kerpat ha U Blei. Bat tu ai bingin yai pynkylla ya ka men sim ka jong ni. Ba shen andau Jisu wan ngin yo ban let lang bat u syakata kari ka bam chukut. Tongin ya dam kli. Jisu be ku Blei shibun ya kini kintin ki ba mila ai hangi ki jingkular ba mi kwa ban don lang ringkat bat i. War ha pedeng ki jing ki jing shitom me la long ringkat bat ni. Teng ni klat ya me hynrei mem shim la no yangi. Tu yarap bengin long kita ki bayai pynkylla ya ka men sim ka jong ni. Kam tam ka jingim ka jong ni ka ban ya dei bat ka mon ka jong me. Sngawa try ki jing duai bri jong ha ka nong pop. Na bangi pan kini baro ha ka teng Jisu nong pynim jong ni. Mynta bat ki bam chukut. Amen.